Ka ïing kaba shong dor haduh 10,000 klur ka la shah ing la shah thang ha ka ding hapoh Los Angeles. Da ka jingwan shuh shuh ka lyer kaba jur, ym pat lah ban tip haduh lano ka ding kan sangeh ha katei ka nongbah. Bad nang ïa kiew shuh shuh kiba khlad ha katei ka nongbah. Te to mynta ngin sngap ïa kane ka video lyngkot. Ka ïing kaba kamai haduh 3 klur point 74 lak ha ka shi bnai, kaba dei trai da uwei u briew uba dang 29 snem ka rta, uba dei u Luminar Technology CEO, kata u Austin Russell. Ka ïing ka jong u kaba shong dor haduh kumba 125 million US dollar lane 10,000 klur tam lada kheiñ ïa ka pisa India, ka la shah bam duh ha ka ding kaba shyrkhei kaba la khie ha katei ka nongbah LA lane Los Angeles hapoh ka ri Amerika, hapoh ka state California. Ka ïing jong utei u Austin Russell uba dei u CEO jong ka Luminar Technology, u dang 29 snem, ka long ka ïing paki dulan kaba rem dor haduh katta. Ka la shah bam duh, ym spare shuh wat tang iwei ruh i kamra ha katei ka ïing ka jong u, kaba shong dor haduh kumba 10,000 klur tam ei ei ka pisa India. Ka ïing kaba don haduh 18 tylli ei ei ki kamra thiah, nangta ka swimming pool, ki jaka ïalehkai, nangta ka kamra ban peit lane kum kata ka Pacific Ocean View lane ka kamra ban peit ïa ka duriaw Pacific. Namar ïa ka bynta ba phang sepngi jong ka ri Amerika la ker sawdong da ka duriaw Pacific Ocean. Nangta ki kiwei pat ki kamra kum ka Nobu Design Chef Kitchen, ka 20 seat theater, ka temperature control wine cellar, nangta ka retractable roof for stargazing, bad ki kiwei pat kiba bun ki bynta ki kamra kiba kordor ha katei ka ïing. Bad na ka liang u Russell uba dei trai ïa katei ka ïing, u la thied ïa kane ka ïing ha u snem 2021 ha ka dor kaba 83 million US dollar. Ha ka jingpynbeit pynbiang ka jong u ïa katei ka ïing, ha kaba ka la kot haduh 125 million dollar ka jingshong dor katei ka ïing, la kheiñ ïa ka pisa India haduh 10,000 klur tam ei ei. Hynrei sep ei pat tang ki khyllipmat kiba khyndiat, lah ban ong ba tang da ki minit khyrwit ka ding ha katei ka nongbah LA lane Los Angeles, kaba la pynkhyllem lut ïa kiba bun ki ïing building, ki ïing mala, bad kumjuh ruh ïa kane ka ïing kaba rem dor jong une u Russell uba dang 29 snem ka rta. Bad kumba phi ïohi ha kane ka dur kaba pyni ïa phi naduh mynne, ka dei ka ïing kaba nga batai naduh mynne ha khmat jong ka video. Bad da ka jingjur jong u lyer dang ing shuh shuh bad ym pat lah ban pynlip ïa ka ding ha katei ka nongbah. Bad ha kane ka taïew ba la dep, kata haduh ka Saitjaiñ ki ñioh jingkheiñ ïa ki briew ba la khlad ka long 16 ngut. Nang kiew shuh kiba ïap. Na ka jingupdate mynta sngi, ki nongïap lane kiba ïap na katei ka jingpluh ding ha katei ka nongbah ki la kot sha ka 24 ngut. Te kumta ba phin ïoh ïa ki khubor ïa katei ka jingding ha katei ka nongbah, subscribe ïa kane ka channel ba phi lah ban ïohi shuh shuh yn upload da kiwei pat ki video. Te to mynta ngin ïa peit ïa kiwei pat ki ïing jong ki celebrities kiba la shah thang lane shah bam duh ha ka ding ha katei ka nongbah. Bad kane kawei ka actress kaba kyrteng ka Lester Cohen, ka ïing jong ka kaba shong dor 4 haduh 5 million US dollar ka la shah bam duh noh ha ka ding. Ka la ïathuh ba ngi hap ban shu peit live napoh ki TV bad kumjuh ruh napoh social media ïa ka jingbam duh ka ding ïa ka ïing ka jong ngi, ngim lah ban leh ei ei. Bad ka ïing jong ka Paris Hilton ruh kaba shong dor ruh 3.5 million US dollar ka la shah bam duh noh ha ka ding ha katei ka nongbah. Nangta ka ïing jong shijur kiba dei ki celebrities, kata ka Jamie Chung bad u Bryan Greenberg, kaba shong dor ruh 8.4 million US dollar ka la shah thang duh noh ha katei ka ding ha katei ka nongbah. Bad mynnin ka sngi kaba dei ka sngi U Blei, na ka liang u Donald Trump uba dang shu dep shah jied kum u president jong ka ri Amerika uban sa shimti ïa ka shuki ha une u bnai, u la sngew bitar halor kane ka jinging ding ka nongbah Los Angeles. Bad ha ka jingpost ka jong u hapoh social media, kata hapoh Truth Social platform, u la ong ba ki nongtrei ba dei ki nongpynlip ding, balei kim pat lah ban pynlip ïa ka ding haduh mynta. La ka long ha kano kano rukom ruh, kin pyrshang katba lah, kat ka bor jong ka Amerika lane kat ka bor jong ka ri Amerika, kumno tang ïa ka ding kim lah ban pynlip. Hooid, ka jingshisha kata ba ka jingwan jur ka lyer ka long kaba shem shitom, hynrei la kumba shi taïew duna ei ei ka ding kam pat lip. Ka long kaei ka kam ka bym lah ban ong lane bym lah ban batai. Kat ka bor ka ri ka jong ngi ruh ngim lah ban pynlip ïa ka ding. U Trump u kren ïa ka kyntien namar mynta um pat long kum uta u president u pat shimti ïa ka kam president jong ka ri Amerika. Namar kam President jong ka ri Amerika mynta dang bat hi u Joe Biden bad ka Vice President ka Kamala Harris. U Trump u la ong shuh shuh ba da ki phew hajar tylli ki longïing shuh shuh lah ban ing ha katei ka nongbah Los Angeles kaba dei hapoh Amerika. Bad ki mynsiem briew ruh lada ym pat lah ban pynlip ïa ka ding, ki mynsiem briew kin sa jot lane kin sa duh, kin nang don shuh shuh ki ban sa khlad na katei ka jingpluh ding. Te tang kumne na bynta kane ka video, ngan sa nang upload shuh shuh ïa kiwei pat ki khubor halor kaba dei bad kane ka bynta. Subscribe ïa kane ka channel ba phi lah ban ïohi. Khublei shibun.